To mynta ka sngi pat ngi don ïa ka ban bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la kren shaphang ka jingshakri Blei kaba dei. Da kaba nga la wanrah tang na kawei ka lynnong, ba kata ka dei na ka shithi kaba nyngkong ki Thessaloni, na ka lynnong kaba nyngkong baroh kawei. Bad nga la pyni ïa phi ïa ka jinglong jingim jong kine kiba ngeit kiba don ha ka balang ha Thessaloni. Ka dei ka balang kaba u Apostol Paul, lada phin pule ïa kane ka shithi baroh kawei, phin ïohi ba u Apostol Paul u da kren ka ktien kaba bha, kaba sngewtynnat, ka ktien ïaroh, ka ktien ai mynsiem ïa kine kiba ngeit kiba don ha Thessaloni. Namar lada phi pule lut ïa kane ka balang, ka dei ka balang kaba ïakynduh jingeh na ki briew kiba don hapoh jong kane ka shnong. Hapoh jong kane ka balang ha Thessaloni, ka dei ka jingpynshitom kaba jur wat ïa kiba ngeit hangne hapoh. Ka dei ka jingpynshitom wat ïa ki jong u Apostol Paul. Ka dei ka jingïaleh kaba khraw hapoh kane ka balang, kaba eh palat ban shakri ïa U Blei. Hynrei kane ka balang, kiba ngeit kiba don hangne, ki la kylla long kiba ngeit kiba shisha, kiba da shakri shisha ïa U Blei ha ka rukom shakri kaba dei. Lada ngan shu pule ïa phi khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei, u Apostol Paul u da pyni ïa kata ka jingsngew ïeit ïa kane ka balang. Phi pule na ka lynnong kaba ar jong ka shithi ki Thessaloni kaba nyngkong. Da phi pule khyndiat na ka dkhot kaba 8 u ong, kumta da kaba sngew ïeit eh hir hir ïa phi, ngi la sngewbha eh ban ai ïa phi ym tang ka gospel U Blei, hynrei ïa ki mynsiem jong ngi hi ruh, naba phi long kiba ngi la ïeit eh. Phi i kaba mut ba kine kiba ngeit kiba don hangne, ki dei ki briew kiba shakri ïa U Blei. Haduh ba u Apostol Paul u da thoh ïa kane ka balang ba, lehse ngan pule khyndiat na ka dkhot kaba 13 jong ka lynnong kaba ar, ka ong, namar kane ngi nguh ha U Blei khlem da pud, ba haba phi la pdiang na ngi ka ktien U Blei, ïa kaba la pynsngew, phi la pdiang ym kum ka ktien ki briew, hynrei ba kumba ka long shisha kein ka ktien U Blei kaba trei ruh ha phi kiba ngeit. Namar ma phi, ko para, phi la jia long ki nongïabud ïa ki balang U Blei ha Judia, kiba long ha U Khrist Jisu. Naba ma phi ruh phi la shah ïa kita kijuh kiei kiei ruh na kita ki para shnong jong phi hi, kumba ma ki ruh na kita ki Jiw. Phi kaba mut ba kine ka balang, kine kiba ngeit hangne ha kane ka shnong jong ki, ka don ka jingïaleh kaba jur, ka don ka jingpyrkhing kaba jur, ka don ka jingpynshitom beiñ ruh kaba shyrkhei. Hynrei kine ki briew kiba ngeit hangne, hadien Paul u leit, Silas ki leit ha kane ka shnong, phi ïohi kine ki briew, ong Apostol Paul, ki la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ym kum ka ktien kaba na u briew, hynrei kum kaba na U Blei. Bad ki la bat skhem ïa kata ka jingngeit kaba khraw, kaba ki la long ki nong, ba kiwei ruh ki balang ki ïoh ïa ka nuksa. Na kata ka daw nga kren ïa kane ka balang, nga ju sngewtynnat ban pyni ïa kane ba ka rukom shakri Blei kaba dei, ka dei ruh ban don ha ka nongrim jong kane ka balang, jong kine kiba ngeit. Te nga la pyni ïa phi ïa kane ka lynnong kaba nyngkong, ïa kaba ngin ïa bteng mynta ka sngi. Bad kata ka dei ba ngan pule biang na kane ka ktien ka jong U Blei, ka ong, na ka shithi kaba nyngkong ki Thessaloni, lynnong ba nyngkong. Ngan shu pule bad hadien kata ngan sa kren shatei sharum. U ong, namar ka gospel jong ngi, nga pule na dkhot ba 5. Namar ka gospel jong ngi kam shym la wan ha phi shu tang ha ka ktien hi, hynrei ha ka bor ruh, bad ha U Mynsiem Bakhuid, bad ha ka jingskhem shibun kein, kumba phi ïatip kiba kumno ngi la pyni ïa lade sha phi na ka bynta jong phi. Te phi la jia long ki nongpyrthuh bud ïa ngi bad ïa U Trai, haba phi la pdiang ïa kata ka ktien hapdeng shibun ki jingjynjar da ka jingkmen U Mynsiem Bakhuid. Nga la dep kren ïa kane ka jinghikai ha kane ka voice message kaba 750. Nga la dep ai ïa phi ïa kito ki jingshisha kiba kane ka balang ka don. Bad ba nga da sngewtynnat eh ïa kane ka ktien kaba ong ba ki la pdiang ïa ka ktien hapdeng shibun ki jingjynjar hapoh ka jingkmen, mo, da ka jingkmen U Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka ktien kaba khraw, ka dei ka ktien kaba sngewtynnat, kaba nga kwah ba phin ïai sngap ïa kane ka jingkren. Namar nga ïohi ha kine ki sngi khamtam ïa kiba mut shisha ban shakri ïa U Blei. Ynda phi mut ban shakri ïa U Blei, ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïaid ha ka jingshisha, ban leh ïa kaba dei, phin ïohi ba ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïoh, yn phrang ïa ka da ka jingngeit jong phi. Phin ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong phi, ki jingshah kyntait, ki jingshah marwei, ki jingshah kren. Phin ïakynduh shibun kiei kiei kiba long, kiban ktah ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Hynrei lada phi don ïa ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid, kita baroh khoit kim don jingmut. Namar ka jingkmen jong U Mynsiem ka long ka bor ïa ka jingim jong phi. Tang ngin ïa peit shuh shuh ïa ka rukom shakri Blei kaba dei, kaba kane ka balang lane kine kiba ngeit hangne ki la leh. U ong kumne, ba kumba nga pule dkhot ba 7, ba kumta phi la jalong ka rukom ïa kita kiba ngeit baroh ha Makedonia bad ha Akhaia. Kane ka dei ka challenge ïa ki bangeit ha kine ki sngi, ha kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Phi i, ka don kawei ka jingong jong uwei u briew jong U Blei uba nga sngap u phareng. U ong kumne, lehse ngan ong da ka Khasi ha kane ka por. U ong, balei ki briew ki khlem kylla Khristan? Balei ki briew kim kylla Khristan, kim treh? U ong ka daw kaba nyngkong ka dei namar ki la ïakynduh ïa ki Khristan. Bad kaba ar ka daw ka dei ba ki la dei ïakynduh, ma ong noh kumne, ki khlem pat ïakynduh pat ïa ki Khristan. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat mo. Kawei dei namar ba ki la ïakynduh ïa ki Khristan, ki briew kim treh ban kylla Khristan. Kaba ar pat dei ba kim pat ïakynduh ïa ki Khristan kiba shisha. Ki khlem treh ïa kaban long Khristan. Phi i, kane ka ktien ka mut ki briew ki la ïakynduh ïa ki Khristan. Ba ki la ïohi ïa ka rukom im jong ki, ïa ka rukom long jong ki. Kata ka daw ki briew kim treh kylla Khristan. Kaba ar, ki khlem pat ïakynduh pat ïa ki Khristan kiba shisha. Kata ka daw ki briew kim treh ban kylla Khristan. Nga ïohi ba kane ka balang hangne, ong u Apostol Paul, u ong ba kumta phi la jalong ka rukom ïa kita kiba ngeit baroh ha Makedonia bad ha Akhaia. Phi, kane ka jingong ba phi la long ka rukom, ma ka mut ka jingim jong ki ka la biang ïa u Apostol Paul ba u lah da kaba suk ban pynphai ïa kine ki briew na kine ki shnong. Namar ka rukom im jong ki ka dei kaba kren ïa shibun ki briew ba ki dei shisha ki nongbud jong U Jisu Khrist. Phi, ki la long ka rukom, ka mut ki long ka example, ki long ka role model ïa ka rukom ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka rukom ïaid lynti jong ka jingim Khristan kaba shisha. Ki la da kylla long ki Khristan, ong noh, kiba la da dei shisha, kiba da pynpaw ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ki. Kiba ka pyrthei ka ïoh jinghikai. Kiba ngeit ki ïoh nuksa na kine ki briew ba don ha ka balang ha Thessaloni. U da ong ha Akhaia bad hapoh Makedonia baroh kawei. Mutdur phi, haduh katta ka jinglong jingim jong kine, ba ki briew ki peit sha kine kiba ngeit kiba don ha Thessaloni, ki la ïoh ïa ka jinglong jingim kaba dei, ki la ïohi ka mut aïu ban long Khristan. Kata ka dei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi, ka rukom shakri Blei kaba dei. Ngi don mynta da ki lak ki Khristan ha ka ri Khasi Jaiñtia. Hynrei don da kiwei pat ki briew kiba peit sha ngi, kiba ïohi ba kam dei ka jinglong Khristan. Don ki jaka kiba ngan ym ong hangne, kiba nga leit man la ka por, kiba ong, lada phi ïaid miet sha ki jaka kiba don ki Khristan, kam da shngaiñ. Ïaid sha ki jaka kaba ym don ki Khristan, ka don ka jingshngaiñ. Mutdur phi, kum kata ka jait remark lane kata ka rukom ka nam kaba ki Khristan ki ïoh. Ba sha ki jaka ba don ki dong Khristan, ki don shibun ki khynnah dih drugs, ki don shibun ki, mo, kita kiba im ka jingim kaba itieng, ba la pynïaid mynmiet. Hynrei da phi leit sha ki jaka ki bym long Khristan, ki don ki shnong kiba shngaiñ haduh katta katta. Kiba ïa ki dukan jong ki la plie haduh 11, 12 baje mynmiet ruh, ki da phi dang ïoh ban thied jingthied, kam don satia ka jingtieng ka jingsyier hangta. Mutdur kumno ki briew kin kylla Khristan lada ka jingim jong ki ka long da kata ka rukom. Teng teng lada nga shu kren, Ki don ki Khristan kiba leh case. Ki don ki Khristan kiba ïaknieh pud. Ki don ki Khristan kiba ïa mo, kiba ïaleh kiei, ïaleh kiei. Ba phi mutdur ma phi, ha kano ka rukom ngi long Khristan? Ym lah shah kawei ïa kawei. Ïakren pyrshah kawei ïa kawei. Ïalong para Khristan, ïakren beiñ uwei ïa uwei. Phi dei na kata ka daw, lada nga shu kren beit ïa kane ka rukom shakri kaba dei ïa kane ka jinglong ba kine kiba don hapoh Thessaloni kiba ngeit, ki dei ki la long ka rukom im jong ki ka la biang. Ma hangne hapoh Makedonia bad hapoh Akhaia baroh kawei. Kaba bud nangta ong ka ktien ka jong U Blei hangne, kaba nga sngewtynnat u ong hangne, u ong namar na phi la sawa noh ka ktien ka jong U Trai. Ym tang ha Makedonia bad Akhaia, hynrei ha ki jaka baroh ka jingngeit jong phi kaba sha U Blei ka la phriang kylleng, bym donkam shuh ïa ngi ban kren ei ei. Ka jinglong mynsiem ngan buh noh kumta. Kata ka jinglong mynsiem kaba haduh katno kaba ngi ïohi na kane ka balang ka Thessaloni kaba lah ban ong noh ka dei kaba ngi la fail mynta. Kiba bun bah ki balang ki la fail mynta. Mutdur tu u ong hangne, ngan da pule biang ïa kane ka ktien kaba nga sngewtynnat, u ong, namar na phi la sawa noh ka ktien ka jong U Trai. To ngan kylli ïa phi ïa kane ka por kaba nga dang kren hangne, katno ngut kiba ngeit, kiba long Khristan mynta ha ka Ri Khasi Jaiñtia, kiba na ka jingim jong ki, ki rah ïa ka ktien ka jong U Blei man ka sngi sha kylleng kat sha kaba kynnoh? Katno ngut na pdeng jong ki kiba kren ïa ka ktien ka jong U Trai sha ki briew? Katno ngut kiba jop mynsiem lada nga kren ïa kata? Katno ngut na kiba ngeit, kiba da long shisha kiba ngeit, kiba haba ki leit kylleng ha ki jaka trei, ha ki jaka ïadie thied, ha ki jaka pule, ha kano kano ka jaka kaba ki don, ha ki marjan marpa, ha ka ïing ka sem, ha ki jaka kiba ki leit kylleng, katno na pdeng jong ki kiba rah ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïathuh sha ki briew? Ngi duna ha kine ki sngi. Ka khlem sawa ka ktien ka jong U Trai na kiba ngeit. Ngi peit beit tang ki nongïalam, ngi peit beit sha kito kiba dei ban ïalam. Ngi khlem pyrkhat ba ma ngi kiba ngeit ngi dei ban pynsawa ïa ka ktien ka jong U Trai sha kiwei pat. Na kata ka daw ngi poi ïa ka jinglong Khristan kaba eh bha, kaba ngi donkam katta katta mynta ka sngi ba ngin sngewthuh ïa kane ka nongrim, ïa kane ka jinglong jingim jong kine kiba ngeit kiba don hapoh ka balang ka Thessaloni. Naba na phi ka la sawa noh ka ktien ka jong U Trai. Ym dei tang hapoh Akhaia lane ym dei tang ha Makedonia bad Akhaia, hynrei ha ki jaka baroh ka jingngeit jong phi kaba sha U Blei ka la phriang kylleng. Phi, kata ka rukom ngeit jong ki, ym dei tang ba ki shu ïalap ïa U Jisu, hynrei ka rukom jingngeit jong ki, kumno ki ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingngeit jong ki ka la biang ban phriang kylleng ïa ka ban hikai ïa ki briew ïa U Jisu Khrist. Namar balei? Ka jingngeit jong ki ka la biang ïa ka ban pyni sha ka pyrthei, ong u Apostol Paul hangne. Ka rukom im jong ki, ka jingngeit kaba ki don sha U Jisu Khrist, ka jingngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka la biang ban pynshai sha ki briew ba U Jisu u don shisha ha ka jingim jong ki. Mutdur u ong ne, u ong ïa kine ki ktien, ka jingngeit jong phi kaba sha U Blei ka la phriang kylleng. Sngap ba u ong ïa kine ki ktien, bym donkam shuh ïa ngi ban kren ei ei. Kam da donkam shuh ïa u Paul ban leit pynslem mynshuwa nangto, ban leit hikai sah da ka bun snem. Phi, kam da donkam eh ïa u Paul ban da pynlut por sah nangto. U la dei ban kynriah noh sha kawei ka jaka. Namar ka jingngeit jong ki ka la biang, ka la phriang kylleng sha ki jaka baroh. Phi, teng teng ngi ngi shakri ïa U Blei, ngi poi ha ka jaka kaba eh. Ngi shakri ïa U Blei ngi, ma ka shu long beit bun bah ki briew ki leit jingïaseng, ki wan jingïaseng. Shu leit jingïaseng, shu wan jingïaseng. Ka jingngeit jong ki shano? Lada nga kren ïa ka jingïadei bad ka jingngeit, ka dei kaba sngewbha lehraiñ. Mutdur kiba bun ki Khristan kiba ong nga ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba dang bat pat ïa ka jingher pateng kiba bun. Bad ka long Khristan, bad ka leit jingïaseng, bad ka pule Baibl, ngi dang bat pat ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngan shu kren hangne, da ngi ïakynduh jingpang, ngi dang leit sha ka jingkñia. Da ngi ïakynduh ka jingpang, ngi dang phah ïa kaei, ngi dang phah leh ïa kaei, ngi dang phah leh ïa kaei. Da ngi ïakynduh jingeh ïing seng, ngi dang leit kylli na kiei na kiei. Mutdur phi, kata ka jingngeit jong ngi kaba kumno? Don kiba shakri ïa U Blei, kiba ong ngi la long Khristan. Da phi peit ba dang ngeit ïa kiei kiei kiba long, kiba ym lah ban pyrkhat. Mutdur lada ngan shu wanrah hangne ka rukom ngeit jong kiba bun kiba nga ïohsngew. Bad ynda haba don ba ïathoh ïing seng, ba ka kmie bad ki hynmen kynthei para kynthei kiba na ka liang shynrang, kim long leit sha ïing man ïing, kim long don lang hangto. To mutdur ma phi, hangno ka thoh ha ka Baibl kata? Nangno phi ïoh ïa kane ka jingïathoh? Lada nga kren hangne, nangno ngi ïa bud ïa kane ka jingïathoh? Hato ngi bud nangno, nangno jingïarap pateng? Hato ngim ïohi na ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u nongleit kurim, bad ma ngi ka balang ka dei nongleit kurim? Mutdur phi lada ngi ngim long leit. Mutdur lada ka kmie ka jong u khun jong nga, haba u ïathoh kam long leit. Mutdur kaba hangno kata ka rukom pyrkhat briew? Ka dei kaba sngewsih katta katta ban pyrkhat. Kaba nga ïa lade ngan ym treh da lei lei ruh ban pdiang kum ïa kata. Ba ka kmie kaba ai buiñ, ka kmie kaba ïeng shirta, kaba pynheh pynsan, kaba trei shitom ban phikir ïa uto u khun la jong, ban pynpoi ïa u sha ka burom. Bad ynda u la poi sha ka sngi kaba un ïathoh shongkurim, ba ka kmie kaba peit, ka kmie kaba kha, kam long ban don lang ha ka sngi kaba u poi ha ka burom. Phi ju pyrkhat ïa kata? Ba ki dang don ki briew mynta ki bym shah satia. To mutdur ma phi, ha kano ka jaka phi buh? Kumno tharai ngin ïa ong ngi long ki briew kiba ngeit? Ngam kren pyrshah ïa kiwei ki bym long Khristan. Nga kren ïa ngi kiba long Khristan. Tharai ka sngew ïahap ba phin ñiew beiñ ïa la ka jong ka kmie. Ka Baibl ka ong burom ïa la ka kmie bad ïa la u kpa. Namar ka dei ka hukum kaba nyngkong kaba don jingkular, ba phin manbha, ba phin im slem. Mutdur ha ka sngi kaba u poi sha ka jingkyntiew kurim, ka kmie kam long ban don. Na ka liang kiba dei na ka kmie kim long don. Phi tharai haduh katno ka jingduhnong bad kata ka jingsngew kaba nga da leit lei ïa kata ngan ym pdiang bad ka jingim jong nga lano lano. Namar balei? Ym dei eh tang ba nga don jingsngew, nga khlem ïohi na ka ktien jong U Blei ba ka hikai kumta. Lada nga kren na ka rukom ka jingngeit ba u ong hangne kiba ngeit ha Thessaloni, ka jingngeit jong phi ka la phriang kylleng. Ka phriang kylleng ïa ka jingngeit jong ngi mynta. Lada nga kren, kaba phriang kylleng mynta ka dei ba ngi phah peit, ngi phah kñia, phah kñia. Ngi sa shah kren beit. Don na pdeng ki ong ba ngi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi dang bat ba ngim bit ban pynïathoh u bnai April. Phi, balei uto u bnai April u dei u bnai jong no? Bym long ban pynïathoh. Phi, ki don kiei kiei kiba ngam lah ban kren nangne. Ïa kiba nga ïohi ba ki long ka jingjynthut, ki khlem long ka rukom ka nuksa kaba dei ïa U Jisu Khrist. Ki long ka jingjynthut ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingshakri. Te ka daw nga sa pyni ïa phi na kane ka jaka ba haba nga pule ïa kine kiba ngeit ba don ha kane ka balang ha Thessaloni kaba u Apostol Paul u ïaroh ïa ki. U pyni ba ka jingngeit jong ki ka la phriang tylli. Ym tang ha Makedonia bad ha Akhaia, hynrei ki jaka ba. Ka mut ba ka jingim jong ki ka da change, ka rukom ngeit jong ki ka da kylla dur. Bad ba ki briew ki pdiang ïa kaei kaba ki leh namar ba ki ïohi ka rukom jingngeit jong ki. Duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi mynta ka sngi ba nga kren ïa kane. Ba phin peit bha ïa la ka jong ka jingim. Ba phin ym shu bud tynneng ïa kaba khlem sngewthuh na ka ktien ka jong U Blei. Ba phin ym shu bat ïa kata ka jinghiar pateng bad ba phi ngeit ïa kata ba phi khlem ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Peit, phi pule na kane ka Baibl u ong kumne, ba ym donkam shuh ïa ngi ban kren ei ei. Ka mut ka jinglong jingim jong ki ka la biang. Ba ym da dei ei u Apostol Paul ban pynlut por sah ha kane ka jaka. Namar ka dei ka jinglong jingim jong kine kiba ngeit ha Thessaloni kaba la biang, ba kito ki shnong ki thaw baroh kiba don ha kata ka por kin kylla kaba mut ba kin phai sha U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba dei. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba dei. Peit, ngan pyni ïa phi, u ong nangne shuh shuh, sngap, u ong: Namar ma ki hi ki ïa pynbna shaphang jong ngi kaba kumno ka jingpdiang jong phi ïa ngi, bad kumno phi la phai sha U Blei na ki blei thaw ban shakri ïa U Blei uba im bad uba shisha. Mutdur kine ki briew mynshuwa ki dei kiba mane blei thaw. Hadien ba u Paul u leit ban ïalap, kine ki briew ki shem ïa U Jisu Khrist bad ki ngeit ïa ka jinghikai ka jong u Apostol Paul. Ki ïehsyndon ïa ka jingngeit niam barim jingblei thaw jong ki. Ki phai sha U Blei ba im. Phi i ngi, ngi shakri ïa U Blei, ngi khlem ïeit ïa ki blei thaw kiba rim. Kiba bun ki blei thaw kiba bat ïa ka jingim. Ngi khlem da don kata ka jingngeit Blei kaba shisha. Ngi khlem da poi sha kata ka jinglong mynsiem kaba ïadei dur katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi poi ïa ka jaka kaba ngi long ki mawjynthut, ngi khlem long ki mawjam. Ngi long ka kynroh, ngi khlem long ka jingkieng. Bad nga duwai ba kane ka jinghikai kaba nga kren, sngap, u ong ne, u ong, bad ban khmih lynti ïa u Khun jong u na bneng, ïa uba u la pynmihpat na kiba ïap, U Jisu keiñ, uba pyllait ïa ngi na kata ka jingbitar kaban sa wan. Khyndiat ngan kren ïa kane ka por, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Kane ka jingthoh jong u Apostol Paul hangne, kane ka balang, ka dei ka jingshakri kaba dei. Sngap, ngan pyni biang ïa kane ka dkhot, u ong, bad ban khmih lynti ïa u Khun jong u na bneng, ka mut ïa U Jisu Khrist, ïa uba la pynmihpat na kiba ïap, ïa U Jisu keiñ. Ka mut kine kiba ngeit ki dei kiba la da shem shisha ïa U Jisu Khrist, kiba ka jingkhmih lynti jong ki ka dei beit ïa U Jisu Khrist, kibym khmih lynti tang ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei kynja doh, kibym khmih lynti tang ïa ka nam ka burom, mo, ïa ka burom briew, ïa ka ïohnong, ïa ka ïoh jingkyrkhu. Hynrei kine ki briew ki dei kiba da shem, kiba khmih lynti ïa u Khun jong u na bneng, ïa uba la pynmihpat na kiba ïap, U Jisu keiñ. Ngan kren khyndiat ïa kane ka nongrim kaba kiba bun lehse phin ym da sngewthuh, hynrei ngan pynshai khyndiat ïa kane. Phi, haba u kren ïa kane ka jingngeit jong kine kiba ngeit hapoh Thessaloni, ba hadien ba ki la ïehnoh ïa ki blei thaw, ki phai sha U Blei ba im, ki pdiang ïa U Jisu Khrist, ki da khmih lynti ïa ka jingwan jong u. Bad u pyndonkam ïa kane ka ktien kaba kham donkam ha ka jingshisha. Balei nga ong donkam, ngan da pynshai. U ong ne, u ban pyllait ïa ngi. Mo, ka mut U Jisu u dei uba pyllait ïa ngi na kata ka jingbitar kaban sa wan. Nga kwah ïa kane ba phin pyrkhat. Namar ki don ki jinghikai kiba hikai ba ngin hap rung ha kato ka jingjynjar bah. Bad ki don ki jinghikai kiba hikai ba ngin da la rung ha kato ka jingjynjar bah, da ngin la dep nangto ngin sa ïoh ïa ka jinglait. Nga pyrkhat ïa kata ka ktien. U Apostol Paul hangne u ong, bad ban khmih lynti ïa u Khun jong u na bneng, ïa uba la pynmihpat na kiba ïap, u Jisu Khrist. Uba pyllait ïa ngi na ka jingbitar ka ban sa wan. Kaei kata ka jingbitar ka ban sa wan? Ka jingbitar ka ban sa wan ka dei ka jingbitar ka jong U Blei, kaba un bishar ïa kane ka pyrthei. Mutdur phi, ngi pdiang Jisu balei? Ba ngin lait na kata ka jingbitar. Ngi pdiang ïa u Jisu namar ba ngin ïoh shem ïa kata ka jingisynei bad ka jingai. Hooid, ngam ong ba ngin ym ïakynduh jingeh. Ki persecution lane kita ki jingpynshitom ki don. Mynta ruh ka bun ma. Hynrei ka tribulation lane kata ka jingjynjar ba ong ka Baibl. Hato ngin rung ha kata ka jingbitar haba ngi la pdiang kat ïa u Jisu Khrist? U ong hangne uba pyllait ïa ngi na kata ka jingbitar ka ban sa wan. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi, nga ngeit ba u Jisu u la wan ban bah ïa ka jingbitar baroh. Bad haba ngi pdiang ïa u Jisu ngin ïoh lait na kita ki jingbitar ki jong U Blei ka ban sa wan. Ka jingkyrmen jong ngi ïa ka ban sa wan kam don haei haei. Ka jingkyrmen ka dei ba ngi pdiang mynta ba ngin lait na ka jingbitar ka ban sa wan. Te ka daw nga kren ïa phi ïa kane ka por, kum kiba ngeit, kum kiba shakri ïa U Blei, to ngin don jingsngewthuh ïa ki nongrim. Ong ïa ngam kren hangne ïa kata. Nga shu wanrah ïa kane ka ktien namar ka don hangne ba ka jingpdiang ïa u Jisu, khmih lynti ïa u ba un pyllait ïa kane ka jingbitar ka ban sa wan. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, naduh ba phi la shem ïa u Jisu ha ka jingim jong phi, phin tip ba phi la lait na ka jingbitar ka jong U Blei. Ngi la dei ki khun jong ka jingisynei. Ngim dei shuh ki khiew jong ka jingbitar. Ngi dei ki khiew jong ka jingisynei, ïa nga baroh. Ai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingshakri Blei kaba dei. Nga la pyni ïa phi ïa kane ka Balang ka Thessaloni. Lada phin pule lut ïa kane ka Balang ka Thessaloni baroh kawei, ka dei kawei na ki balang kiba sngewtynnat. Kiba ngeit kiba don ha kane ka balang ki da kylla long shisha kiba ngeit. Kiba ki balang ha kine ki sngi ki dei ban ïoh ïa ka jingrukom im ban bud ïa ka nuksa jong kane ka balang kaba don ha kane ka Thessaloni. Nga kwah ba ngan kren shi kyntien namar nga don kane ka por khyndiat ïa kane ka khyllipmat. Nga kren ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka ktien. Kumno phi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei? Kumno phi shakri ïa U Blei ïa kine ki sngi? Hangno phi buh ïa ka rukom jingngeit jong phi? Phi leh aïu ïa kane ka jingpynim kaba U Blei u la ai? Hato ngi long kumno ma ngi ha kine ki sngi? Lada ngin peit katkum kane ka nongrim jong kine kiba ngeit ha kane ka balang ka Thessaloni, hato ngi don ka jinglong jingim kaba kum kine? Ai kan ym shu long tang kane ka jingkren kaba nga kren. Hynrei to ngin da pyrkhat ba ka jinglong jingim jong ngi ka dei ban don la kumno kumno ngi dei ban ïasyriem kum kine kiba ngeit kiba don ha kane ka jingim. Ba ngin ïa shakri ïa U Blei da kaba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng shibun ka jingjynjar, tangba ngi don ïa ka jingkmen jong U Mynsiem. Ba ngin shakri ïa U Blei ba kata ka jingim jong ngi, ka ktien jong U Blei kan sawa na ka shyntur ka jong ngi ka jingim. Ba ka jingngeit jong ngi kan da dei kaba ki briew kin da ïohi ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Bad kan da pynlong ïa ngi ba ki briew kin da ïohi shisha ïa U Trai ha ka jingim jong ngi kaba ngeit. Nga pyrkhat ïa kane ka ktien ka long ka challenge kaba khraw ïa ngi. Te ka daw nga pynkut ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi shaphang kane ka jingshakri Blei kaba dei. Nga wanrah na kane ka balang ba phin dup sngewthuh haduh katno kane ka balang ka don ka jingshisha hapoh jong ka. Kaba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ngi ki nongdie ba ngin shakri ïa U Blei ha ka rukom shakri Blei kaba dei. Ngan duwai ba U Blei un nang ktah ïa phi ba phin nang lah ïa ka ban beh sha kata ka jinglong jingim kaba shisha, khnang ba ngin long ki shakri ki jong U Trai kiba pdiang hun haduh ka jingwan ka jong u. Ngin ïa duwai. Ko Pa, kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa me namar nga ïohi kane ka balang ka ka long ka jingkyrkhu palat ïa ka jingim jong ngi. Ai ko Pa ba u Mynsiem Bakhuid jong me uba don ha kane ka jaka un pynkynduh ïa ki briew ba kin shakri shisha ïa me da ka lynti kaba dei, bad ba kin kylla long ka nuksa ïa kiwei pat. Nga da ngeit ba kane ka ktien ka long jingkyrkhu ïa baroh. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.